Ki khubor ka bate se TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Ka Phlim Lyngkha Bneng, the Elysian Field. Bala direct do ba Pradip kurba kala job ya ka Kyrdan ka baar ha ka Fipresci-India Grand Prix 2025. Da ka bayorong ha ka Kyrdan ka baar ha ka thup jong ki sipautali ki Phlim ki bakansai tam hari India. La penbana yakani da ka Fipresci-India ka badai ka India chapter jong ka Federation Internationale de la Presse Cinematographique ka International Federation of Film Critics. Ya ka Grand Prix bat ka thup jong ki sipautali ki Phlim ka ri India ki bakansai tam la rai manla usnam lingba ka jiatha vote ha ka secret ballot da ki khot jong ka Fipresci-India ban itho ya ki jingjob bakarpang jong ki Phlim ha ka ri India. Kani ka jingjob ka badang shen kala jam sha weipat umau mer ha ka jingjob jong ka Phlim ha ki tamasa Phlim baper bat ka penpauru ya ka jingyo jing itho jong ka Phlim khasi ha ka Kyrdan jong ka ri. Kani ka jingyo jing itho ka long ka dak jong ka jia lang na ki nong ak Phlim ki nong trei ki producer ki nong ya lang ki bala IT lot mat pat men sim ban penurlong ya kani ka Phlim. Kani ka jingyo jing itu ka penpauru ya ka jingyang scam bat ka jingkershan ba klem sangi jong ka Hello Meghalaya. Ringkat ki parlok ki beteri lang bat ki nongkershan ki pasania ha kani ka Phlim ha ka jingya linti ka jong ka. Da kani ka jingyo jing itu ka Phlim Lyngkha Bneng, the Elysian Field. Ka dangyay biteng ban pen scam ya ka jingyo jaka ka ktin khasi ha ki cinema ha ka karkhana shna Phlim ha India. Da ka ba penshisha ba ki jingya thu khana na ka than ki don ka bor ban kata ya ki nong pai Phlim bat ya ki nong bishar Phlim ru kumju. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEM's bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEM's app on Mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEM's, our ride, our future.